jingpule na ki kam jong ki apostol kelenong kapakhat Henry kadukhat khatway hadu khatsan ngila kiu na keling na troas bat ngila late page shadu samatrasia bat kum na shai pa chaniopolis nangta shadu Philippi kanong ba baningkong jong ka ilaka Macedonia bat kishnong buhay jong ki Roman ngila sa katu kanisngi hagata kanong ba Hakasngi sabat ngilami na shnong pandait sha rodwa namar ngilathara yodon kajaka dwai jong ki ju hangta ngila shong bat laya kren bat ki kintei ki bala don hangta kawai na kito ki bala snap yangi kanalong kalidia kanong di jan sauthu na thiatira kalalong ka kintei ka beid Blei bat utrai ulakta ya ka do nu jongka Pansha skor ya ka ba u Paulus ulakren. Maka bat ki ba haying jungka kilayo baptisma. Te kala wer yangi. Ali sa miet se haying junga. Lada pisngo shisha pangadanget skem ha utrai. Ban kalayay ban yangi bansa. Ktien jong utrai. Kasam shispa sa pukanday kirkot iway hadu Andrew bat kendai. Alleluia. Do wai ka jingwai bathimai ha utrai. Do ya ro ya u ha ka jing ya lang ki bangin. Do u Israel unshad kmen hala unong thau. Do ki khun ka zion kin le kmen ha usiem jungki. Do kin ya ro ya ka kerteng ju u da ka bashad. Do kin tem ha u da ka ksing bat ka dui tara. Naba utrai u eat ya la ki briu. Ukentiu buram yaki patlot da kanjingjong. Do ki riunget kin hoi risa ha ka buram kindem krup ban buram ya ublei. Ka jingyaro ha kirmyang shintur bad ha kakti ka white lam arlyang serti ban pendep ya ka rai balatho persha yaki. Ka ne ka wan lam ka buram ha ki riunget juu. Alleluia. Ka gospel kat kum uyo anis bukhud lanong ka bakhat san kadkhot ka ba arpun riu ter bat lanong ka bakhat en riu kadkhot iway hadu saw haba unong pentngen unwan umen sim ka jingshisha unwan na ukpa umen sim bangahi ngan sapha na ukpa uta unsakhi yanga bat ma phiru phinsakhi yanga namar philadon bat nga nadu ka basdang Kalayathu ya kane hapi khanang ba phin om thun kin tai je phi na ki sinagog chungki patkan poi ka por bakat u bapnya pi phi un tharai ba u pendon buram ya ublei kinde hapi ya kine ki e na mar ba kim sham la ithu ya ukpa ne yanga Henry kalayathu ya kane hapi ba habakat kata kapor Jongki kan poi Pindup kin mau Pangalayathu yapi Ngam shem layathu hapi ya kine Ki e nadu basang na marba Ngadang don batpi Ka gospel jong utrai